Ka North East Green Summit 2022 kaba hynñiew, kaban long lai sngi lynter, ka la sdang naduh hynnin ka sngi bad kan kut ha ka 22 tarik mynta u bnai. Ka jingthmu jong kane ka long ban rakhe ïa ka jingriewspah mariang bad ka culture jong ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri, bad ban thaw ïa ki lad ki lynti ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong kane ka thaiñ. Ïa ka program plie pyrda la pynïaid da u Myntri Khynnah ka tnat Education and External Affairs, u Rajkumar Ranjan Singh, uba ha ka jingkren jong u u la ong ba ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri ka riewspah bha ha ka liang ka jingdon jingem ha ka mei mariang. Shuh shuh u la ong ruh ba wat la ki briew kane ka thaiñ ki sngew sarong ha ka jingbun ki khlaw kiba tap, hynrei ha ka jingshisha kam long kumta. Ha kane ka program la pyllait ruh ïa ka postage stamp da ki heh officer bad ki nongshah khot sngewbha. And every one of you present here in the auditorium. It is a very auspicious and a very important day. All of us might have well known that more than 250 ethnic communities are settled in this region, and our landscape is varied. And accordingly, there are more than 250 local dialects as well as the indigenous knowledge system, and most diversified in the biological resources. Mynta pat ngin peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong.